Hadien san Snem ke jingishim bentalang jong ki arngut ki shijur haki Jingrwai balarwai haka kten ki nong Bhoi kata kakong Lucivia walang baduba Rijied kemdej ki bade ki nong rai ki baki beriu ki kham sungu tenat ban sngap Sashisin haka ne ka kenti ka bynta kini ki arngut kin mi perthei Biang haka wei ka Jingrwai Thymmai ya ka bala ai kerteng bunjat ki rong kane ka Jingrwai ka de ka Jingrwai ka balarwai dau ba ram suciang bat ka kong ai ban ri sengkli haka ba la lej ban ringdur shakilum ba itnat ka ri khasi dau ba kiki karot la kre ban Pynmih ya kane ka Jingrwai bunjat ki rong Lashai ka sngi kata haka khatar tarik ukala lingkot ar hajar ar phunreu haka YouTube channel ka bala ai kerteng IS production haka pon riu beje janmit Ready? Slipas. Kena slipas. Ready? Action!